Gede darsha MEGHALAYA vi pten subhai phi baro sha kene kubor menta ka janmet shon pash ki kubor ke bina pechwai himat pakongsan pin pulam ki tyarth maya da sun gari India ki jingman nari Pakistan ha ka operation Sindhu La plebiang ya like ko artli ki ka lingsun na kabenta ki lingsun padba. Jurib bnia UMLA ke jawai ya ki project pentrai surok kaparok ke constituency. Kintu pengor ubah rembui hasil lentar ke kaput bat kari Bangladesh. Bat dia kendu keseng VPP yang Menteri Ketenak Bulu Putih lor ki Jakarta Excellency UET. Ki kubor ki babnia uhe ki sipai sun u Air Marshal AK Bharti ubade Director General Air Operations menta kasing ula banjur ba ka jeng khun menta jong kari India ka dei persha akile no bat gia ki jing don jing em ki jong ki bat kam dei satya persha ki sipai Pakistan haba ajeng kran ka jeng lang bat kinong pathai kubor hanong ba Delhi halor ko Operation Sindur ula batai shai kumnu ki sipai India ki lapen klem ya buntli ki ktem le no hakaba omshem lapen julor ki jaka pat ba ki jaka sipai u Bharti ula ong badai na kadau jo ki tiarthma baklan bor jo kari India ki bakentup ru i tanat sipai kendo tanat sipai sun bat tanat sipai duriau ki blala da ka jing job man siat kelai ya ki lingsu drone bat ki namdeng bala siat na Pakistan Director General Military Operations u Lieutenant General Rajiv Ghai u lapentikna ba kijing persang jong ka Pakistan banther namdeng ki ka lingsun kari India lapen pulom no de ki namdeng kari India u menteri rang ba do jong kari ru u Narendra Modi un sapenlong kijing lang ba ki la pathai khubor menta kasi ha ka por pra paje minmit ba kan deiru ka jing ai jing kran ka banding kok e jong u hadin ka Operation Sindur. With Pakistan, we had a detailed brief on the successful joint operations that were carried out to destroy the terror infrastructure in Pakistan-occupied Jammu and Kashmir, as well as in Pakistan itself. We also iterated that our fight was with terrorists and their support infrastructure and not with Pakistan military. कि पिछले कुछ सालों में आतंक की गतिविधियों का कैरेक्टर जो है उसमें कुछ बदलाव आ रहा था। अब हमारी मिलिट्री के साथ साथ मासूम सिविलियंस जो कि अपना बचाव करने में विफल थे उन पर भी हमले हो रहे थे। Ka Airport Authority of India klapen benaban plien mardor ya ki laipo art liki ka lingsun patba ka balapen kut no ka jing pensange ba shipor na du kapor san arp kandai minute min step ha ka khat santarik ujemang ar hajar ar pusan kani ka jing pensange ba shipor na ka daw ka jing long jing man ka bai dei ba ka jing her ki lingsun laweng no adi balawan biang ka jing shngan ka tanat civil aviation kalapen tikna yak ni ka khubor hakaba kalapen pau ki dur ki dar na Srinagar ki bapen I ki traish nong bat ka khai pateng hakaba gilas dang tre kambiang labathai ki nong let no one bakin khmi e ka por let por one da ka page haki website jong ki bor pen ya link sun na ka benta ki jing pentip ki bakong san UMLA ka juwai uba wailat miki shela ula pentip skela pathai khubor halor ka jinglong jingman jong ki kampen roi hapo ka constituency ki jong u da ka bapel jingmut kham tam e halor ki surok da ka ba yasan ran lang yu de ki he ki han jong ka tana PWD ba ki nong lam shnong
Uba shila ulalit ngo ye ki kam ki jam haki jaka ki bakentup ya ke Madur, Niriang, Mukla, kesurok Mintru Lat College Bypass, bat kesurok Salarok Monmon mi Mintru Yalong. Kini ki projek belasdang hak ringkat bat kejengete bat kejengte biang ya ka yau musiang ki kentup ya kejengte ki kenro kinala bat kejeng siang mau hak bala ong ba on siang rong no ha ki benai telang. Uba asyalau lakan turu ya kejeng terelang joki patba wala penting kenaru bagi projek kin yai pet sakmat ba on pendap no ru hapo ubenai rempang lani ubenai leber jong usnem 8,000 arpundrio. Yang yung da layo inspect harangkat ki niki of ki officer na ka PWD South atau PWD Central. Ada lai le ya ki inspection ni pak kamada kan mo ki hepor wa bo monong aba wai ya ka bo monong rim ya ka ka yam siang shopping complex pembela le bari sanction ni ta surok ke per ko constituency ki nga ta heti por da hadin itu da mon nin lai inspect to da dep khutan dar da yo da allotment da dep ta kam sedang go. Hadir ke jing syak thumbor ki le no hajamu pat Kashmir u nongilam keseng United Democratic Party bedairu menteri berim ki kam po yeng uba lakmen rumboi lakan tu ban long ki bepet ngor ba haki jaka khapo jong ke India Bangladesh kam tam ki district ki bakham don jingma hakni ke jela da ka bami khmat ya ka constituency kebetulan ha khaput kata ka amlarem kebetulan ha West Giant Hills uba rimbui ulapan pau ya ka jing sokia halor ka jing la bandon ka jing dai sign perthai ha pedeng kari Pakistan bat kari Bangladesh ha bakrshan ya ki jing khun persha ki kamle no jong ka sarkar pedeng ulaya ro yu menteri rang ba do kari bat ya ki sipai na ka benta ka jubab ka jong ki ha ka por bola banjur ya ka jing don kam baki pat ba kin long ki bahusiar bat ki bakit kli lang ha ka benda dai ka shong suk shong shngan ha kari want to disturb the peace and tranquility, moreover to take the life of innocent Indian, they have to be brought to justice wherever they are. Ka kinhun no mi khmat jong ka seng Voice of the People Party me ta ka si kala lep ne kando yo menteri ka puli puthi rakam sangma bane kran halor ka jing e ka be dei ki jaka bantho ke examen CUET bala bu shabar jong ka jila Meghalaya what like samla pulik la jit ka jila Meghalaya kum ka jaka ka baki kwa Secretary ka youth wing jong ka seng VPP u Nathaniel Nongbri ula khot bat bu shu ya ki jaka tho exam CUET hakni ke jela Meghalaya kena ban pensuk ki samla puli ke jela. Menteri ke tana puli puthi rakam sangma ula pentikna ba onsak mi nia alor kani ha ka ba menteri rang ba ke jela. Konrad sangmaru ula ra ya kani kamat syakatna puli puthi jong ke sarkar pedeng. What the Education Minister assured us is that he will look into the matter and maybe by later in the evening he will address the issue. So what we, from our side, we already wrote to him a letter, and we hope that the Education Minister, we hope that the government will look into this matter with seriousness, because most of these students, they are being let down by the government. To set up also a helpline number so that the affected students can contact this number so that the government can arrange something for them so that they will not miss out on this opportunity. Ka office jong Deputy Commissioner ka East KHASI Shillong kala pentip akan don ka jing ai jing hi kai lupa na ka benta ki samla ki apply po ka scheme Agnivir. Kani ka program ai jing hi kai ka ba lai po hadu saupusan CAA. Kaban long ha office Deputy Commissioner katmu ban kirshan ki samla trai jela ki bathrang ban rum kam sipai. Deputy Commissioner ikong RM kurba ilapan pau ke jingkong sanjong kini na kadaw beduna palat ki samla ke jelaban rung sya ka kam sipai. Wat la donya ka benta ka bakong san ka jingya daya kari. Kumaju pentip bah ki snem baladep tang lai pusan ngot ki la rung sya ka kam sipai. ADC uba shanbor lang wajri lakentu ki samla ban thep kerteng na ka benta ka Agnivir ha office DC. Once you join, in order to help our young people who once you join the army, we have conducted this coaching camp in the year 2023, and we got quite a substantial number of our youth from East KHASI who were successful candidates. I'll ask Chan to give the number.
We are proposing to conduct this coaching camp, which will be for 30 to 45 days. That will depend on the date of the exam. Ya kaya yang ki kali hasurok ba NH North Henry Hadona skor la pensage no shwa na kadau jong jing tua khindo ka bala pen long ki bor bedi khmi pensage no shwa ya ki kali na ka bentaban maramot bat petik naru ya jing sngan jong ki patba ki pulet kala kenturu ya ki nong let nong wan ban kiar no na ka ni surok ban ban ya no na ki wei pat ki surok tat hadu bandala ban maramot pura ya ka Ka Women's Welfare Committee jong kador basnong lum kerbiang kala rakhe kasngi burom kilong kemela ni ka Mother's Day hak rukom ka isong kun hak ba MDC ke JHDC uba Andrew Shulai ula long ukongsan kaniga sngi kelas dang dak jingalang belapen ya di secretary ka WWC isam hakani lalu uba Shulai ro ulai ro kilong kemela ka benta ka jing sha shitam kajing len ladip kajing IT lut met pat mensim kajoki kat bau rang ba snong pan uba alamot lalu layaro ki kam ki jam jong ka WWC ye kilong kemi ke bla palat ikan riu post nem ke erta lale burom da ka ba ai kusnam ki bla sam do ba shulai nang tala sam ru do nong ai but ka WWC uba cibon jar but usembut rang ba snong uda yolang pakma Ka Civil Hospital Nongpo kala rakhe kasngi buram International Nurses Day lani kasngi buram kerpang jokinos da ka program ka besok mensiam haduk kata-kata ban ken mau buram kerpang ke jonok senyang jokinos ka bai day bat kapang pedang jong unusnem our nurses our future caring for nurses strengthen economies lani kinos jongi kala wei jongi ka jing pikir kinos ka pen klanya ka yok ka kot Ya kani kesingi laju penlong hak lingku singi ka jong Florence Nightingale lawan medicine bentari Dr. Dibla ibedai medical superintendent kumikongsan ila tepe ya kasyarak rakhe batla plie pat baru ikadur jong Nightingale hak ba ila kenturu hak juk ko porban komplit jengmut halor ka bah kamiat jong kinos na kabenta ka jeng sumar sukher ka ba kambit kambiang Hagani ke jang rakhe lapen pau shai kedar ya ke benta ke bokongsan juginos hagabante ke kikam sumar sukher ke babiang Kalimpung Ronsing and Anthony Knockout Open Basketball Tournament ke beningkong balapen long da ke pendeng Ray Social and Cultural Sports Club lapen kono anong son ha ke ba ke kinhuni le kai ke dubak bat ka LFA pendeng Ray kilalong kilado Hakajing le kai final kikin thai ke dubak kala peliem ya ke pedeng snong da henriu po la khat pra basket kat ba ke LFA pendeng rei kala peliem ke SYM Shillong da hinyo punyo la henriu kandai basket hakaliang kishin rang hakadi ke sngi lai don lang MLA ke nong ston uba Gabriel Walang pat usor dar ke snong pendeng rei uba M Marwen nalor kini kijing le kai kini ke club kala penlong ru ya ke jing ai jing sumar ye kinong ishim benta Mentang ini pet ika jenglong jaman kesimeneng hatura. Kajeng kriat kalong 4 degree Celsius, kajeng shit kalong lai 8 degree Celsius, kajeng ngam kau hau kalong san pu lai na kashis pa u slap ulong 10.3 mm. Haba pai pat shanong ba shilong kajeng kriat kalong 4 degree Celsius, kajeng shit kalong 4 degree Celsius. Kajeng ngam kau hau kalong nyau pu na kashis pa u slap ulong iway pon mm. Kat bahaju wai kajing kriat kalong 9 degree Celsius bagajing shit kalong 8 degree Celsius kajing ngam ka hau kalong prapo na kashispa uslap ulong lai 0.0 mm kala benar kajing hap slap bamalumala hatura juwai pada shilong Shawan poish buku jang tup kuborin pe biang sesi ni kimat pekongsan Penpulang kitiar thma ya da suin dari India yi jingma dari Pakistan hak operation sindur Lapli biang ya lai pu artli ki ka lingsun nak benta ki lingsun patba Juribnya MLA ke Juwai ke projek Pedri Surok Habarok ke constituency
Kintu penyngor ubah rembui hasil linter ke Kaput bat kari Bangladesh. Badia kenduk keseng VPP yang Menteri Ketnak Puli Putih Lor Ki Jakat ho eksamen CUET. Ti perlok ketung lapoi sebukut jong tuk kubor jeng mentah ke janmian hadup ini syembang berpilih saya kesi hubli phi baro. This evening. Modi's address comes in the wake of Operation Sindoor, which was launched by India after the barbaric terrorist attack in Pahalgam.